syukur nakaslem jong unongsan Hima. Ki bor penyak distrik kari Bhoi, kila penmi dah kehukum ban Khang Mardor ke Jingthmu Leit Signboard Syiem ke Hima Sohïong sha kesnong Umshalini hari Bhoi distrik kajaka kebarang yaja put bat ke Hima jirang. Kini kehukum kala penmi ha ka ar punyo terik u nailar da u Dr. Abhishek Saini Deputy Commissioner kari Bhoi kala yatmu ba Syiem ke Hima Sohïong la antat ba unlet sha kate ka snong Umshalini ha ka ap kundai terik mentau banai nailar na ka benta bansi ini banbu ke Signboard ha ka te ka snong kumba ka te ka jaka ka de ka wei na kibadon hapadeng ka jingja put hapadeng ka Hima Sohïong bat Hima jirang bat ru ka jing persang ka sarkar Assam halor ka jing te surak ha ka te ka than ka te ka Jingthmu le hiar Syiem ka Hima Sohïong kala ban wanra ai ka jing ya pen ibor bat ka jing thut ha ka shongsuk shongsan ha ka te ka hukum ka bala penmi hapo ka kendon chispa andrew pulai jong ka BNSS Arhajar apulai lamana persya ia ka jingelang ba palat sanmut kibrio kenthop ye kiri shimet hapo ka te ka snong Umshalini bat Khang ru ye kinong ilam ka Hima Sohïong ka Hima mau tamur lembat ki weide ki badon jinge de bat ki bakem de satya ban wan Sharif Bhoi district la ka de ban pendong jingelang ni ki ki jat kam la Khang ru ye kinu kinong kersha ne ki bawan hapo ka Hima Sohïong bakim de satya ban se ban penyeng ne pen kalai ki Signboard ki jing tho bat ki jing te ki badon hapo ka snong Umshalini ban pen I ya ka jing kam trai jong ki ya ka te ka jaka shu la maham banum sha yanu ru ban le kinu ki jat kam ki bala ban wanra ka jing pen ibor mar keliang ban ken shot wanra jing klumar ne ban pen thot ya ka shongsuk shongsan ha ka te ka jaka bat ki balik persya ken sha pensitam hapo ka kendon arspa arpulai jong kaan BNS arhaja apulai kani ka hukum kantre ka Mardor tat hadu ba anda lapan bana da kum waipat bat la batha ru ye ki bor pulet bat ka office jong sub divisional officer civil patarkhma bakin shim ye ki sen jam banyada na kinu ki jingja basnosi bat ban pendikna ye ka jingbut renti ya kani ka hukum